Da kajing syajit biang jong u Donald Trump kung u Presiden jong ka Amerika, haka Hindu tarik menta u 9 November, u Trump ulapan mena ba u J.D. Unlong u Vice President badang kena tam, haka history jong ka Amerika, haka ata ka basa posnem. U Trump ula bataya u J.D. kum u Bashir Hem, bat ula khot deka tengah jong u ka bapala, bat ka ba internet shisha ka ushaban. Ka usha ka daytan rai na India, kala kring ikijing perkhat jong kilat pathai kubor, namar ka thop bajrong jong kijing job jong ka, haka pule puthi, bat haka kam bat kijing job jong ki bahayeng hasem jong ka. Kiba wat ya kajat bendil jong ki sya India, hang ni kidan lai teli ki ki badai bentip syapang jong ka, naduk ka jinglong jong ka long ying long sem jong ka, haduk kumno kalai kenduk ya uje divan. Ikimikik pa jong ka usha kalait buhash nong, na Andhra Pradesh US hakas nam kat khandai spa prapau, ka Shruti Raja Gopalan, ka Rushampang haka liang ka yok ka kot, haka Mercator Center jong ka George Mason University, ka thok syapang ka jingsdang jong ka longying jong ka, haka jing thok syapang ka Substack. Ka usha Shiluguri lakha ha San Diego, haki Professor ki lakha ha India ki bakren tulugu. Ka kami jong ka usha ka Lakshmi, kadai ka nong wat banyak ya ki jing tha ba im haduriau, bat menta kadai ka Professor haka Wayne ki College, ha UC San Diego. Kami san jong ka usha, ka Shantama Shiluguri ka Bladon menta, kandai pundrus nam ka arta, kadang beteng ya ka kam jong ka kum kanong hikai physics, ha visa ka patanam kalatho. Kat kum ka kubo jong ka The New York Times, kayusha kadan kanam kum kanong nyalam, bat kanong pulekot naduk dangrit. Kawai pat ka jing thok ka ong baki dekot jong ka jat benriu Indian America, kibadan sodong jong ka ha San Diego, kidai kibadan ha ka juk ka jinglong, kikintay kidai kinong pulekot kibasu tenat, bat ki jiyalum lang banyak ren ya kikot lingkedap, kat ba kishenrang ki yadi yathit ya ki jing ay jing mut, na kabenta bentung ya kisok basyit, kum usok jo. Nadu usnyam ajar shipau hadu ajar khatlai, ka usha kaladan haka skul an jong ka yil, haka ba kalai kenduk ya uje divan. Shwa bandung haka kamsan perthai, uvan ulapau nam namar ba ulathok ya ka kot jingkan mau, ka bladi bha ka blai kerteng, hili vili iligi, ha usnam ajar khat henriu. Ulia thu ya ka jingsan jong u haka longying ka baduk, ka imlang saklang ka badan saudong jong u, bat kijing jong ki, Muat pedeng kijing uvan ulayo ya kakadan pule baningkong, bat la pedang ya haka skul an jong kayil. Uvan ulakot ya ka usha kanong yalam mensim jong kayil, kabala penlong ya bansusngan haka jaka pule bapaunam. Haka jaka ka bajulong kumba kalong ka babari kandiat, kajing don jong ka usha ka penlong ya nga, masngaw kumba ngadon halaying ulato, ka BBC kale turu kalaong ba utanga jong ka, uday ujat do bat usojo, Henry uwe ublapen bet ya kajing bam dok ha jongka, bat wat ulanang bansyet ya kajing bam India, na kabenta ka kami jongka. Ha kajing ay kuble jongka kot ulatok syapang ka usha. Kumta kajing ay buram ka babun na kabenta ka neka kot, bat kajing im ka basuk ka banga im kadai jongka. Ka usha kalatre hakaliang ka an kum kanong tok jongka jing bishar bahakli du, bat ka associate haki company an, haki benta jong kilat pathai kubor bapau nam jong ka US, labata ya ka kum kabriu ka ba Airam, ya ka jing paya siya ka tiket Republican jong utram, bat uvan. Haka bayaday bat kadur ka balapen haduk menta, karukom nek karpang jong ka kalalong ka bapau nam, kamtam habay nujor bat ki wepat ki kentay, kibiyadan benta haka jing ilap election, kentup ya ka Melania, bat ka even ka Trump. Idul ki baduna bha jong ka haduk menta, ki ajeng muat ya ubri ubam su tanat than, man pendan ka mi ki jan jong ka, man kring ka jing perkhat henre ban penlong ya ka, ban yat leng ba ya ka sngi. Kumba kamda siu tanat than ya ka fashion, tang kumba kalaong kamda sinyo kia than ya ka san pertay, letu ka kubo jong ka NYT. Da kajing syajit biang jong u Donald Trump kung u Presiden jong ka Amerika, haka Hindu tarik menta u 9 November, u Trump ulapan mena ba u J.D. unlong u Vice President badang kena tam,
haka history jong ka Amerika haka ata ka basa posnam. Utrom ula bataya ujedi kum ubashit hem bat ula khot deka tengah jong u ka baphala bat ka ba itna shisha ka ushaban. Ka usha ka deten rai na India kala kring ki jing perkhat jong ki lat pathai kubor namar ka thop bajrong jong ki jing job jong ka haka pule puthi bat haka kam bat ki jing job jong ki bahayeng hasem jong ka. Ki bawat ya ka jat bendil jong ki sha India hang ni ki dan lai teli ki ki bade bantip shapang jong ka nadu ka jinglong jong ka long ying long sem jong ka hadu kumno kalai kendu ya uje divan. Ikimi kik pa jong ka usha kalai buhasnong na Andhra Pradesh US hakas nam kat khandai spa prapo ka Shruti Raja Gopalan nadu shampang hakaliang ka yok ka kot haka Mercator Center jong ka George Mason University ka tho shapang ka jingsdang jong ka long ying jong ka haka jing tho shapang ka substack. Ka usha Shiluguri lakha San Diego haki professor ki lakha India ki bakren tulugu. Ka kami jong ka usha ka Lakshmi kade ka nong wat banya ya ki jing tha ba im haduriaw mat menta kade ka professor haka we na ki college ha UC San Diego. Kami san jong ka usha ka Shantama Shiluguri ka bladon menta handai pundus nam ka arta kadang beteng ya ka kam jong ka kum kanong hikai physics ha visa ka patnam kala tho. Katkum ka kubo jong ka The New York Times kayusha kadan kanam kum kanong yalam bat kanong pulekot nadu dangrit. Kawai pat ka jing tho ka ong baki dekot jong ka jat benriu Indian America ki badan sodong jong ka San Diego kidai ki badan ha ka juk ka jinglong ki kentei kidai kinong pulekot ki basu tenat bat ki jiya lumlang banyak ren ki kot lingkedap kat ba ki shenrang ki yadi yathet ki jing ai jing mut na ka benta bentung ki sok besyit kum usok jo. Nadu usnyam ajar shupau hadu ajar khatlai ka usha kaladan haka school an jong ka yil haka ba kalai kendu ya uje divan. Shwa bandung haka kamsan perthei uvan ula pau nam namar ba ula tho ya ka kot jingkan mau ka bladi bha ka blai kerteng hili vili iligi ha usnam ajar khathan riu. Ulia thu ya ka jingsan jong u haka long ying ka baduk ka imlang salang ka badan saudong jong u bat ki jing e jong ki Muat pedeng kijing uvan ulai yo ya kakadan pule baningkong bat la pedang u haka school an jong ka yil. Uvan ula khot ya ka usha kanong ya lamen sim jong ka yil ka bala penlong ya ban susngan haka jaka pule bapau nam. Haka jaka ka bajulong kumba kalong ka babari khandiat ka jingdon jong ka usha ka penlong ya nga masngau kumba ngadon halaying ula tho ka BBC kale thu ru kala ong ba utanga jong ka ude ujat do bat usojo Henry uwe ubla penbet ya ka jingbam dok ha jongka bat wat ulanang banshet ya ka jingbam India na kabenta ka kami jongka. Ha ka jing ai kublay jongka kot ula tho shapang ka usha. Kumta ka jing ai buram ka babun na kabenta ka ne ka kot bat ka jing im ka basuk ka banga im ka day jongka. Ka usha kalatre ha kaliang ka an kum kanong tho jongka jing bishar bahak lidu bat ka associate haki company an haki benta jong kilat pathai kubor bapau nam jong ka US labata ya ka kum kabriu ka ba airam ya ka jing pair sya ka tiket Republican jong utram bat uvan haka bayade bat kadur ka balapen I hadu menta karukom nek kerpang jong ka kalalong ka bapau nam khamtam habai nujor bat ki wepat ki kenthei ki bedan menta haka jing elap election kentup ya ka Melania bat ka even ka Trump Kidur ki baduna bha jong ka hadu menta ki ajeng mut ya ubri ubam su tanat than man pendan ka mi ki jan jong ka man kring ka jing perkhat henre ban penlong ya ka banyat leng ba ya ka sngi kumba kam da su tanat than ya ka fashion tang kumba kala ong kam da snyu khia than ya ka san perthei le thu ka kubo jong ka NYT Da kajing syajit biang jong Donald Trump kung Presiden jong ka Amerika, haka Hindu tarik menta ubnai November, Trump ulapan mena ba uje divan, unlong ubais Presiden madang kena tam, haka history jong ka Amerika, haka ata ka basa posnam. Trump ula bataya uje di kung ubashit hem, bat ula khot deka tengah jong ka baphala, bat ka ba itena shisha ka ushaban.
Ka usha ka daytan ray na India kala kring ya kijing perkhat jong kilat pathai kubor namar ka thop bajrong jong kijing job jong ka haka pule puthi bat haka kam bat kijing job jong ki bahayeng hasem jong ka kiba wat ya kajat bendil jong ki sha India hang ni ki dan lai teli ki badai bentip syapang jong ka naduk ka jinglong jong ka long ying long sem jong ka haduk kumno kalai kenduk ya uje divan Kimi pa jong ka usha ka lait buhash nong na Andhra Pradesh US hakas nam kat khandai spa prapo ka Shruti Raja Gopalan na Rushampang hakaliang ka yok ka kot haka Mercator Center jong ka George Mason University ka tho shapang ka jingsdang jong ka longying jong ka haka jing tho shapang ka substack ka usha Shiluguri lakha ha San Diego haki professor ki lakha ha India ki bakren tulugu Ka kami jong ka usha ka Lakshmi, kadai ka nong wat banyak ya kijing tha ba im haduriaw, mat menta kadai ka professor ha ka we na ki college, ha UC San Diego. Kami san jong ka usha, ka Shantama Shiluguri ka bladon menta, kandai pun rus nam ka arta, kadang beteng ya ka kam jong ka kum kanong hikai physics, ha visa ka patanam ka latho. Kat kum ka kubo jong ka The New York Times, Kayusha kadan kanam kum kanong nyalam bat kanong pulekot na du dangrit. Kawai pat ka jing thok ka ong baki dekot jong ka jat benriu Indian America, kibadan sodong jong ka ha San Diego, kidai kibadan ha ka juk ka jinglong, kikintay kidai kinong pulekot kibasu tenat, bat ki juya lumlang banyak ren ya kikot lingkedap, kat baki shendrang ki ya diatit ya kijing ay jing mut, na kabenta bentung ya kisok besyit, kum usok jom. Nadu usnyam ajar syupau hadu ajar kat lai. Ka usha kaladan haka skul anjong ka yil. Haka ba kalai kenduk ya uje divan. Shwa bandung haka kamsan pertai. Uvan ula pau nam namar ba ula thok ya kakot jingkan mau. Kabla di bha kabla kerteng. Hili vili iligi. Ha usnam ajar kat henriu. Ulia tu ya ka jingsan jong u haka long ying ka baduk. Ka imlang saklang ka badan saudong jong u. Bat kijing jong ki. Mota pedeng kijing uvan ulay yo ya kakadan pule baningkong bat la pedang ya haka skul an jong kayil. Uvan ulakot ya ka usha kanong yalam mensim jong kayil kabala penlong ya bansus ngan haka jaka pule bapawnam. Haka jaka kabajulong kumbakalong kababari kandiat kajing don jong ka usha